Shubor nakaslem jong nongsan hima. Uba Richard nong besam ulalet bantap kerteng yala di menta kasngi ka shitarik urumpang arhajar arpulai na kabenta banya konya ka election MLA jong mentau snem. Uba Richard uba apru prasnem karta unyang kum ukertong shimet bot unya kun na Milium constituency. Uba Richard habakran begilat pathai kubor ulai thu baula jiet ya kasyap lani ka symbol da ka CCTV kamera bat ka wei kasyap ka de ha ka kuat lani ka jan pong. Nak liang Uba Richard ula ongru baula mi banya kon na ka Milium constituency kalong banle kat bala banwan ra ya ka an bantip ya kinong mi khmat ki babam sam bat banyarap ya ka snong ka thau hi baro ka wei. Ka jingmi jonga kum unong thau an kalong ban persangkat bala banwan ra da kalen ka an bantip uno MLA babam sam kino ki uksa babam sam katno ki yo tulap katno ki penlut na ai ki mi ki extra pisa ngan nam shat iki ya ki MLA ban sam pisa ken jing tho ban yada na ka bam sam henry te ke jing trai sarkar wat udau bilat bat usia pru kumbat shu katno snem ki jing tai kina nang taru ban wanra ya ka transparent katno pidai hok ban siu tax kali klem jing sha pen khame haki dilat yo la se ki tax ki dai lai spa kinong khatsan hajar kemut nganwa deki an teh po DTO dak tin kasi bar tin goro banyadai ki batlot bor dak lenti ka an nganwa jing tip katno ngut ki bayap lok katno ngut na kita ki badon kinong pang bamdu hayeng kum ki ko kti ko kejan bapang be bapang yak siliang ter katno ngut na kita ki bahayeng kita ki batrai kontrak government job ter kenang banang kumno banyada dalenti ka an benom no siliang ka an nuksa teng mut ai skim yeng ya ki badup hakajing bombiang ki an yo man ki bahet spa lada ngamla ban pendap ya kakular hakashi semoi trekam ngan beteng biang haki semoi banwan ne next ngadai tang unong bela ta kibun ki jing trai jing sang la trai kum nong khayi ro nga wa khi ngasi khi ki jan ngasi ngasi snai tu ki ngandau ro kitu ngasi siyok ning teleng mo ki nga prat kitu ngasi dicim sulu ki bala prat ki brio ta ngasi snai ki ngandau nang ta ngasi di bela thok lang masih ngasi lagi ngasih tam tinjot ru deterjen kita ru tam neng ta kibun bat kui kuai jing trai hadu kan sai bidon kata ka jingkermen bopen poi sa kathong hagan ke election ya kata ka jingkermen tengim la bantit mo mar balai ba minit tu ipi baik untuk don hui nang no tu boyok tang sibut hi kat yu gitu long ya kata ke jingkermen ngim la bantit kawai kadai bekara jong pai ba tang batang kawai kalong ba ngayo khun na po Milium constituency kadai ka constituency ka bala khamsyai namar ba ngadai brio bodok bokardu tanga don jingkermen nakani constituency barle se wat ki bodok bokardu kin khamdon ka thong ban pos ko thong pia i gumno ya ka jingtrai tam MLA bumenta ya kata ngamla ban kentho namar ba ngamla ban nganam kren hiru namar balai ngami kum unong tuan nganya bida ka isu lejong kemangla keren kane nganya dikini mah namar yo bakla kok kene boro-boro ngajit bida ka sisi kamera namar ka jinglong jenga kalong bai bangpa banjak transparan ti mangam kwa ban buri ngakidan ke beta bengi ban buri mah bamlong handai lagi cata handai pesan nak pesan ngakwa ban benong transparan ta kabar ngajit ya ka kamera bat kabala ngajit ya ka kuat ka ba